ban iit ila katen rai kalong ka badon kam hadu ka takata compare hakano ka benta jong ka persai bangidon bar ka jingiaid lynti jong isamla Ilamon Thangkhiew kalong ka wei na kinuksa ha bangikran ya kata ka benta Ilamon ilong textile designer ne ibaju penwandor ki jan ila pendap ki jingpuli jong ha ka National Institute of Design na Andhra Pradesh bat beteng ya ka master degree jong ha ka Royal College of Art na London Ilamon isotanat bantan ki jingthaiñ ki bangi jupenon kam halaki yang ki sam kum ki cushion ki jingwa kai ki jan siang miet bat kum ta ter ho iju than ru ki jan dhara haba yo ki order bakarpang bar ki jingthaiñ jong ki long ki ba compare ha ka ba ishim nuksa na kamariang bat ipersyang bat penwandor ki ha ki jingthaiñ jong kumjuru iju shimnuk sa na ki khana parom ki khana tang jong ka chait penriu changi but yatho ya ka khana ha ka dur jong ka jingthaiñ but dei na kani ka rukom thañ ka ba compare jong be ila yo ru ban khor ya ka khuslam the House of Directory Award Tradition and Storytelling arajar arpusan na London but namar ba iju sultanat bantre ya ka kam thañ jong na ki ek ba mi na kamariang ila yo ru ban khor ya ka khuslam Prime Awards na Shillong Ilamon iklem shim ya ki jing ki ba ya kendo ba kin long ki ba pendu men sem ya ben ban ishim ya ki kum ki jing penchlor ya Ilamon ingej ba habangi don ka jing ang nod ban le ki lat kin playback bat ngin la bet ban poi shaka thong ka bangi bo Kubli pi baro ipdang so bai pi chakoi pa ka benta jong ka Rympei ha kani ka kenti ngi na pdang jingi ya isamla Ilamon Thangkhiew ibelong ru textile designer but iban same ka jingiaid lynti ka jong bangin tip kham nya kita baro bar ki wi ki benta jong ka kam ka jong aling ni pa shi imenta Kubli Ilamon ipdang so bai pi chakani ka program jingi ka Rympei but ko mangi julia mo na koi ka posh koi ka pong ju same ka jingiaid lynti jong ki ru kan thai ban penchlor ba ai men sim ki wi pa ki para kan thai ti Ilamon khnang ba ki parlok jingi ki ba pe jingi kin kham I thu shu ya pi le si kin khap tip ba kham nya ya pi mo pila man batai shu shapang jong na de mga de Ilamon Thangkhiew ngani textile designer and ngatay ba ki kam thañ ngale ki kam kerpang spang ki interior textiles but home furnishings ba ki kam like textile artwork kum to and pudun kam tang ki natural fibers bang stona ka jing ta jang ki and nomor banga imha ka mariang babun ki jingthung te sabang ban pen kam tang ki fiber dana mariang be kum to kerpang ramie fiber bang ale bagi but projects jonga ngale betang ramie fiber cotton linen but silk ngapenon kam and then sabang ban thañ tang ki textile fabrics be kum to ban play be ki textures ha ki material handling hot ngasabang ban pen kam tang be ki materials ban kta be ki ngasabang ban tre kam ki kiti Te ngapendap kajing pule jong textile bachelor's hapo NID hapo National Institute of Design hapo Andhra Pradesh ada nang tu pade hasisnem ngale no ngale kam la jong kum tu ana ngale ki exhibition and tentu apply no balik masters hapo London kin hapo Royal College of Arts and Textiles and meta nga don hapo London and nga one route siying route bentre kam long ngale sa London ba chani route continuous ngam just nge kam siying route kam pitrai lang bat chathi bat chani Hoi, ti kindiat le si Ilamon ka jingsarong jong pi ba pin position hatu pi long ita ikna iba so tanat hi ya kini ki kam than dan du bedang kena ne ha kanu ka rukom pi poi rung sha kani ka kam nadu nang ret ngasubang ban trika mashi draw ngasi pin bet kam to and then the lay Ostina school come to lay winter holidays come to live and I man like a ski but cousins nga barang is snang is pain is draw it long creative but every day ni let's punk a bit man like a ski the ngasi thañ room and swal let knitting come to like I may but hikai yang haven let knitting te come to I istonat ban thañ man le man so e come to pa de nga subang ban kta ki ban I wrong man le ki colors come to that class 10 dengan sim science 11 12 and
and then ngale ya ka apply siya ka chemistry ngale 1 year of chemistry hapo St. Edmunds ngam tu ngam so bakai ya ha nga te ngas subang bet ngalale apo ngale ki entrance exam jong engineering architecture kumto ngayo ya architecture hapo di betul pada ngakamlet ha te ngal continue bet ka chemistry and dap nang tu dan bahing bo ang nga off di ben apply kadang kawi ka college hapo ko ba top hapo India shpanga design and kumta ke and tingam tip ke design ke shpanga te ngashu bit ka college website joki hapo National Institute of Design tinga apply ken tungale entrance exam round 1 but round 2 te I got through ken te ningkong pring ngam late na barang ngadang hasto ke I was learning ngani nang bentem violin hapo mas tunat hak tu roleng ngan hap leje turu nga benut bentem pade and then ibu yang pakai lebet sebang lebet nam ngaru long confused dengan late kam late no because it's like a big decision mo kalau kan guide fi have benda lah ke ibangan lynti manta dengan late chemistry shoni kang teram tu ngayo ki call ken haying bang layo seat hang ta ken po college ki call and then yang te mesin call ni sang pala kita ngilit benda. Tinggal ke bachelor sang tu ke National Institute of Design Textiles and Apparel. Terap nang tu kalau siu yak apa bangas tang hang tu first semester hang tu ki khana ti long ki keren betul ngapa dengan long besai bah jutre benten beri balik ran bet terap nang tu haki la sang ki kelas pada ngalas ngalong ko sponge absorb kat bagi you te ngasubang dengan learn very practical things te ngasubang te dalam tu pada ngal kedai yang ada dalam tu kelayat kan kelinti jangan te ngalas kat bagi ai ngasu lang ngasong shit bet ben learn bet ngasubang ben learn te dalam tu pada adalah sedang ki kelas kem tu ngalas not big kem tu and then ngalas ngubah kedai ka nakabenta jangan te kat bagi kawan ki challenges kem tu hapo ki courses ru badan like so long ki bangam jutip te long blank canvas blank people bet kem tu te ngas bang bet bangan learn bet ken kem tu persang bet hat namara ide ru hakarta hakaba itu ru ngismo bangi kwa itu ru ngismo bangi kwa mo ka persang lut ngi kwa persang lut ka ba you nama ka deka kalenti ka ban long ko mau jam shakalawai mo jani ti kalong ka rai ka bahia ba la dengi shim ya ka rai ha ka tu karta ma ti Ilamon kindia le se filan batai sapang ka jinga lynti jong pipan cha London ti nadap ka master jong ashathi ti ga shi ko ha bangan pen I ka kam jong la dia sha prathai an nga shi ko bangan le kam no jong ru kum tu ti ngalap research pai ki exhibitions mga kwa bangan le and nga shi ko ban exhibit ki London Craft Week ki like new designers and kiran ki list kum tu nga shed you and then te kiran ko ka nga ikani ka hapo craft concert nang research kum tu nga shi baki open of applications for London Craft Week and them tu nga shi ka future icons and nga shi apply bit kan nga apply bit claim shi teng mi shi apply bit shi teng hajin shi apply bit them tu pada hadian shi teng kum tu kisah jubab yang ngas your email ba nga jit bangan exhibit hapo London Craft Week kan tetap nang tu pada ka shu ya hikan zaman tu pada hadirin arbarai ngalon exhibitions ngale new designers katur ngale new katur ki message yang aba ki kok bangan exhibit ki reach out yang kan kum tu te ningkang perkachwa dan tu ngang di benle bet no ngan open kam yang la dia kum tu and then tetap nang tu pada saka handmade in Britain ru kum tu ki reach out yang ki ningkang ngale buat ki website jengki te ngadang perkat kan apply na apply pada hadir pada kifun yang kan kifun sih jangan dan ki perkat dan nang tu pada berbalik tu ke exhibition hapo handmade in Britain dengan yok kan ka award kin hang tu sepang ka from the House of Directory award the House of Directory ke dei sepang ki interior makers ki designers kan tu ki make book directory kan ke list stage hapo UK like dengan yok award sepang ka heritage and storytelling in sepang ka khana jang ki jingka jingthaiñ changa ke because mas kam changa bun telang ko storytelling ken hapo ka jingthaiñ tong ki jingthaiñ ki dorbulon kum tu em kadan jingmut teng kum tu ken wan ra jingmut be kum tu like
and dadat bang tu pada ngale ka decorate tu ngayo jet nak future icons ki ngayo select ken kum tu ngayo tu ngayo free kum tu ki I select for space ken because benda ki ini exhibitions tu kim dei ki ba besok ki dan kam investment ki mar ba ka space em te ki dan kam investment haban hab lekin hab siru ken man hab income hapo shillong na piwan pai chani pi Juliet ningkong por sho dadat ka bachelors ngale exhibition hapo hani hapo North East edit hi hani hapo shillong dadat mang tu ngale ka exhibition hapo New Delhi hapo National Museum katuri hapo bade 65 years jong ka India ting exhibit tu ki barok ki designer tu behe manish malotrar ki bo jong ki buna ki designers ki makers ki bala pa ki tu ki Chanakya School of art ki pale ki embroidery jong dior kum tu ki bu ka exhibition ki nga kham te ba ka exhibition be kata hadu kat tu that was my first exhibition ken hang tu that tu ngala sedang kum ta nem tang asang le exhibition kambun and then menta usnam nganang le tang hapo Germany nang spendap hapo hem textile hapo Frankfurt ken that's like behe do pang textiles I was part of jong new talents program tengah ya wan pi ka kam jong hang tu ya kan dos pun ki bre kelong kaya rap haban ya ka kam ken te haba pile kum kini exhibition nama pithan hero nama kam kanum don ka por nga stray ka ba ka ban suk ban ong ban pendap kata mo man penyat yang pen kata kam ke jong pi ki jing ki jong pi Ilamon haba pi don ha kene ka kam ke jing ya lynti ke jong pi ki jing ki lang defi strat ke ba file am kam judan jing ke long ki challenge yang ngah long dik ka long pressure bang kalau kamu ke jing ke wan ka ba ke long fi nang ban learn ke bat mai ke ba phim tep de long kam ta ke ngam ju shem ke jing ke ba ngasim bet ka kam ka ba ni rap yang ban de te ke lynti ke ba ke man de kam ta long and ki na yeng ki support bhai nga kitchen bhai nga de kam ta vet anh ấy cái hỏi anh hay kêu công than để buôn ngặt than hi là đi rồi anh đã đón ki mà bằng lệ cầm nó jong rồi cũng tung là có bằng sedang để đang lệ ki buôn sam ki products cũng tung là đón ki nong than rồi anh ngat bằng sirap yang aban than tengah kok bentre ki community seni rồi bằng ya tri lang kan ha mar ban le ha ka textiles long da ko ban le kam na jong ru dan kam hi samla ban ne mar we dan kam tang ban ye sai ru dan kam nong thung te klem nong thung ru mi yok sai te kam ta ken lang ba long connection kan jing sanya i tri lang kan ba ro klem ki ya kam te ha ben na tri lang kadai ba pi ong pi Ilamon nama bunchen ngi shim ki jing kum ki jing khanglat ini Henry habang ishim ki jing kum ki jing pencelur pat katrai kaya lam no ingi sekoi pat ka bentam mo bat kuma pi ong mo kan ka kam de ka kam ka batang shimat baro ki don bentalang du inong thung na du inong lesi inong pensai sai la ni mo ban penyai ka kam ban penthan bun bhagi ba yo kam lang te kam de ka kam ka batang jong iwe shimat mo te Ilamon kan diat ru nginia pai shaki kusnam ki ba pila yo ko ba pila batai mendan chipang mo ka kawai ki ba pi yo na po London bat ka dangshan nga trai pi yo ru na ka prime mo te kan diat nginia pai shata ka bentana mar haba ngi yo ka jing itu nak kabentakan nu ka kam ka bangi trai ka long ru ka jing penceloringi mangin kam pen bahai ka kam ka bangi trai pat nginang pen yar ya kata ka kam ka jingiaid lynti ka jong pi pat kam tam hadin wa pilayo kini ki kusnam di hadin mayo ningkong ngayo ka prime award na po Meghalaya age limited hang atelier award de ka to ngayo award ni phang ba ka kam ngale but sign up Garo Hills no ramie fiber like ben transform the fiber shiki products kan kam to hadu bentahi nganang blend mod yu sai bu jinjar ha ben pen kelak sai kam to tengah persang bet ben iya ka rukom de kibi la de ni tang men chutain pa de ben kam de ben le de kibi technique kam to kan ben ialam du fiber shapok product kan gitu. Te kata ya award kata kan te menta pada ngal ngasit part of the atelier group te ngasit
bu kita ruh po Meghalaya age te hang to Makin di mo. Menta hoi ting bangaron chathe shani long ka khamsuki hi pada nga persang bet bangan ban ai bet hoi namal ba da don shani te long khamsuki pada da don chathe shani balance lang no takada ken Ti haba kumta Ilamon namar ba pi ong ba kalong ka ba mo nama pi don teng shani pihak pendap chathir pihak pendap ki kam nalor ka jingbu jong pi ya ka ya kitiar ki jong pi apa Meghalaya age kum pi penyat pada kini kitiar akan ukur kom penyat yo atau penyat link bagi rensan social media ne pisem deki orders ne kenang bagi palok jadi kintem Ti ki kam jonga ki jar mempat don like shopping online kam to te ki bun nga shu ki betep yang kam to through Instagram kam to and then ya menta bang le exhibitions kam to te ngayo connections kam to ti ki pha le kam yang le commission work like kam to ki bi tho yang and te nang persang ban company yar su ka market jonga ru kam to and the yo kini ka wat ka push higher ngi ban le kham ba ban and then di katu ke bayo dapo London ru katu ke House of Directory Awards pang storytelling and heritage ngayo awards pang kata katu long ka boost bhaya ka kam jonga namar baki ki pulis pang ka khana pang Meghalaya bangai tho iki hapo ki jingthaiñ jonga am te ki sunat bha kam tu ko kom than e te ka long ka ai men sim bhaya ngaru bangan try show bangan explore bet bangan try bet ken da ting ru don kisi bangam ko bangan try pada ka discipline ka di bandon bet bapen macam bet mo ya boy bet khaman hoi namal ba pi ong ru Ilamon ba ki jingthaiñ jong pi kim long tang ki jingthaiñ ki ba le si ki bang issue I pat ba mo ki long ru ki jing thu khana ki ba am tang ba ki thu khana shapang jungi ki jat ben ru khasi henry kala long ru kum ba pi kentiu ya ki riti ki culture jungi mo ki be de ba ka jat ben ru jungi kai ka jing so jong pi ha ba pi la man chim ya kata ka benta ling ba ka kam jong pi Ilamon ben pit I khana pang hangri khasi pang ka mariang sene buka ka bon ki textile jonga ki sim inspiration na ki mariang da ki khana da ki jingrai kum tu te ngaprasang bet bangan le da ka rukom be lang di ben pit bet kum tu ka long ka la kani di katu long ka ki bre ben khat pang ka ekani long di ben ai direct de ka mut yu kum tu long ai ki bre ben pet lu ka imagination ki makin smooth thu hi long tang le jingthaiñ ru dong example dang ni di ngam le ru ni di ngan ida ka ku kom da ki colors ne ki textures dong di ngam draw ding om tu ken dang ida ka ku kom ken ka ru kom thain ru kom I ka jing ru kom I ka inspiration ka compare ken hoi te nga ko ben persang ben try ki ki lat ki ben I kum nu ka khana jonga ta ka ku kom ben I sha hi pat ba ken hadu betang adang learn hi nang persang bet mar ka nang le ka nang ka change bet man ka develop bet hi ting long tu man shwa da bet man ta ka ther te namal pisa jangai na yeng ngatari ka long ru ka ba bahaya pi ban pentulun ni kini ki kam pro a jaka hatu pi don ne em ka jing mut la ni ki jing thmu le si haki por ki snam ki ban wan ban pinyar shu ya kan ka kam shani sha por rikasi juni hoi menta hieng dangam lon chini te hieng ki pen pet ka kam janga ti me pa baro ki kong janga baro hieng ki rap lo janga bang dangadon chathe nga sifun bi ki adang hab le exai ta hab le ki rap bet janga ka yat ka kam chini dang lon chathe hoi and te dang de kinong thain ru dang si don kam nga si video call bi ki chathe de live video bi step chathe chini kan dai video san video nga sim bet call bi steng mi ngam batai bi ki de kim su thot mar ngadon lum chathe ru te nga si pen ken the video call nga si video call ki nga si pen bang thai ma kam de bagin su thot ken bagen le kum to kum jo hoi te ong ki te menta badan bok badan kan ka WhatsApp cái rap ha cái bên hỏi bên rap ha bên kam kloi ka kam ru bên peni di ki bakla kam to te ki la phone ru yang ating la bakadan ko lum te kasuk bangan peni ru ka kam I lek no sim kum tu kan ngala patai be ta video call ki phone be dan se thir ki phone be dan sini ru kam dan sin tengah let pet hikin ti film dan jing thmu ban le se ban don kinja hadin habut kan le se ban don ka kinja training program no taki le se ki babun ki khana samla ki don le se ka jing thmu ban don ha kan ka jat kam
Henry le si kim tip chanu kin le chanu kin phai ha to kim don ka jing thu ban don ni kum kata ha kalau he nga ko bangan seng hi ka studio la jong men le hi ka studio bangan than ji ban we studio ka pang pang ke ning than and hang tu pede da la sang dengan ston kam ki ben rap kum tu te la ya wan pi kai de ki we men I workshops kum tu la nga ko bangan le kum tu le workshops no ben stonat ki khana ru ni tang bala heru khana banang re ban le ni ki ba thamai em dei tang shi lan lang kabun cái cầm vào khi lại bên lẹ khi đây bên qua cái bên fish tận bên lẹ thì cái nhà đi kèn thì cái bên lẹ cái cầm quả hỏi sau tận Ilamon number bang cái thằng kiba buôn ba kinh don hi cái ta jing ang nu lẹ si kiba quả bên don hakum kan cái chạy cầm mo Henry kiba buôn lẹ si kinum tip chanu bên lẹ thì là thầy là don kum kita kijat hadin ha buat du là thầy kan long kum ka lat ka bapli nakabenta jongki naman banget hakum fiang fi ngala jule hapo spesies po London dengan syak hot bangan le workshop ha kan Winchester School of Art te ngalit i demonstration ni kin krukom than ki ngas bang haban kidan bun ngut khang tu kia syang like because seti sim group berat kam tu te yok Rympei yok i bha kam tu te was ke de po bade green week jong kita ki khot yang akan ba ki keduk yang ka be exhibition te ki la internet flak kam jang ki ang ka bangan invite the people fin i demonstration college ki ken te po bade green week la invite yang ating I demonstration ha po college ki ken like ngap i kai ki kum ka demonstration ka journey jong kum do ban le ting ai ki mi ki than ka lum ting fin hi kai ki ru te ki la ha you learn different things kin dia ru Ilamon ni so thu ba ki chat jingthaiñ ki ba pitan ki bun na ki dei ki jingthaiñ ki ba ni puran kam hayen hasam ma kum ki cushion ki tap mo la ni ki table runners ki bangi ong ma ka nu pishim por ban thañ le si kum i cushion long namar ka thañ ki ka ba por no pisuk por le se ban than iwe cushion ka cushion te ngam ai kom ka size na mar ba kham su tho ready to 18 by 18 inches te the plain te kham start but the brand jing design te ki simpor hi maybe si arsngi ka way tang 18 inches ka taro teng lines ni kum to full lines ni ka way hoi ta ka tang badet ken to hoi badet ba kamut ka ni ka kam dei ka bong ba ka ba step ken ka long ka ba pampo no batang ban tan ka sai ru ka sim sisni ban set up baro ka lum ru ka sim sisni dari bahe shusut te la sim sisni tam hi jonga ka lum jonga ni ha badet te ka sim yang sisni bantang ban set up ka lum sisni tam te san dem tu sa ka than pe te ka la at lang ken ya ka por ru ka long ka kam ka ba kam ni ka ba sup giu iru Ilamon ba kini kisngi ki por ba menta ki khana samla ki babun ba ki jinjar ha ka ban jam sak mar ka jing im jong ki la ki kwa man tre ka kam la jong ne la ki kwat ya ka ta ka kam ba kin la ban kamai ja ka po ma ki jing e ki babun ki kendo ka jingiaid lynti ka jong pi ka la long ka le se ka jing ai men sim ya ki babun ki ba pa ni ka por ha ba pila yo ya ban poi sha ka ni ka thong ka jong pi ka ele si ka jing ai men sim ka jong pi pat ya ki we ki ba le si don ka jing ang non de henry kim te pat chano kin phai chano kin le mo si ka jing ai men sim ka jong pi ya ki no ki kana samla kan ki ba don ka jing ang non le si ban tre ka kam la jong le ni ban yo ban wat e ka kam henry le si kim pat poi sha ka thong ka ba ki bu kan henry pi te pla poi am ta sha ka thong ka ba ki bu kadang persang kadang keliti kadang jangai pada kadang yat bet mak long ki mas ki si ke ka basak ingin habi persang bet bangan le ka ke ba fikwa then the pile ke ba fikwa fistu tunat pi fin kwa ban wat ke kilat kan ba pin you the film tip ke ba fistu tunat film wat se ke film wat you ho film sungat ho the fi le ke ba fi kwa and then ba fi tunat da min sim nomor ba kapni ka kama pile the fi tunat em kapni lo na kum ba nga than ru em da nang tunat kapni ka jing than so nga ba kam ban min sim ka jing than ru ho ti ka long kum ta ke ni ke ba fi le ru long le be da min sim and then kin sia be ka kam and kin sami hi ke ka ba kin swan hi te kam to ha ba fi ben
video belong pun sim na tray ngim sung thu mo ba ngi kwa ayuru kita kalau tang hap shule abet hap practice bet hap shule abet ke mga ni ko ngam tip ngale yu ngale chemistry shwa and ngale ka entrance ka architecture ngalayo pada nganang song bet chemistry kim tu and then nga shule ka le hap design kim tu pada nang song that first classroom ngala perkhat ile ding nga kani di ke badine bom ding ngala wana duk jangai sedu siapo sedu siapo Andhra Pradesh South ani la jangai bahari yang ni sining kong and then kedine kam de ka bade yang ngaru ngam tip te dangam persang dangam lek kam tu ngam tip bangalak bangane kam ni ha tu kedif have you shanya ile di ba have shanya ile di hab ban ya yang chakamat mo satang kat tu kan isi pi phai biang no London menta London pi tre eu long pi pun telun kum noi ka kam di sethi nga ngadon kelum tengah than be ngadon commissions tengah ngathan kum tengah pendek ki kam di sethi ke London ru baram tengah silek part time job kum tu ru ben nyerap yang ya ka ben sa sethi pada ka kam jang pada ka yat bet ka tu ka syurap yang atam ben ni ben lek ki kam kum tu baram my focus is ya ka kamu fi pen ya be ringkat ba kata ngale be kan ni ru kam jang ka pilih artat ki exhibitions ngale be exhibitions pengasit hasil tinggal select events kam tu tinang tu pada long katur kaya rap ben keren beriau ben improve ke speaking skills ben kan ki beriau maka kam jang ka ben keren be ki beriau ben happen ka kam jang ki beriau katur kaya rap kan ben le kalong hoi ka rap ben life skills tu kam tu di situ kaya be kam ngathan be teng persang be ben le atau ngasuka ben kelipat balai phim ni yu ibun ba ki textile designer bat bun na pedang kini ki textile designer ki badon hang le kenyong ki persang be ban le ki chandara mo ki janko ni kumtaken balai pat pipino shaka home furnishing lani kumtaken balai pijit ya kata kwa ban song thu ya kata Marbang aku benek ke prepare ru and ketur ngas tanat ben ngale tang neki kum kidhara ru ngale tang neki order pada ngam de kerpang bangale tang ki hoi marbang lajule apparel su pada ngam su tanat ben ki jan bofong pada ngas tanat ben snai ki jan ki fabric kum tu kan ben le ki patterns bagi textures kum tu pada nang tu pada lang bangale ki apparel su long kum ki pada pattern making le unstitched garments kum tu long apun kam be ka jan fully clam ngap ngasi le kum tu pada ngasu nomor pada duk mangale architecture ngalayo architecture and ngas te long kum kom ba bangalong interest ha architecture pat menta pada kalong ha interior design kalong seriam lang ha juk ke jaka pada kam de ke balik ha architecture pada kalong ha interior ke kom pada ke textiles kan long ha kalong rumai pada ha juk hi ke semula ngasubang ban le ki spaces ki yeng tu pada ka ke kom pada kawan ni kong adek ketu ngayak ngakam let pada kawan aku ke rukom kuno ngan pen wan kitiar tengah hang tu kan te kawan hi kan kawan hi hajuk hi kan pada dak ke rukom astanat ba Ilamon nginget mo ba ki kam jong pil ase pinang la on penya chu but pinang yo chu ke jing itu nak bentak kam ke jong pi te kumbangi julia man ka por sha bangin penwai ngi ju penwai ka kubor nak bentak ki parlok ki pape ngi besi ka kubor jong pi iki perlok janga bro nga ko le ke bafi sutanat nadut men sim and the pim ting pidon ka sgi ba dan motivation ni ate pide ben dan discipline ba fin the ke discipline ke dei ba ke ba fin ya chkamat ro da film dan motivation man la kasgi te le ke kam ka ba fi sutanat et men sim Keblisi pun Ilamon ngikit poket riang pi pinang kiu ke kam ki jam ki chong pi pinang laun pentulun ni ke kam chong pi na London seselong London mat kum juru ngikit poket riang mo nam taka ba pinang la susu ban pinyar pat ki ki bentaro na liang ka dit ke Meghalaya ko ba ko play ka por ke chong pi kum juru keblisi pun te palok kum tu mi osmo ye samla Ilamon hoi ka jingiaid lynti jong i kalong ka baso tanat pha ha ka ba i hab ban
Pentelu ni ki kam jong ki haki ni ki art jaka kata nang ni na Shillong sa London na London sa Shillong Henry hapadang kita ki jingiaid jong ka jaka ka jingiaid ki ba le si haban kundu hang ni hang tai imshim ya kita ki jingiaid kum ki jing penthun Henry ishim kita ki jingiaid kum ki jing penslur par kalong ru ka jingiaid men simpan yang iwei pe iwei bangin shim ya kita ki jingiaid ki ba le si ni la ban kundu ha ki benta ki ba per jong ka jingem jingi ban nong kum ki jing penslur ringi ni ket pok riang i ban ni ngai pe nang kiu ha ki be ki benta jong ka kam ka jong i te palok hadu Malaysia yang bat pi ha koi pat ka par ku play pi balo